Ki don ka mynsiem ksuid. Ne kim don shuh ka jingïatiplem ha kaban shim noh ïa kane ka jingim jong kane ka longkmie. A ko ki longkpa, a ki longkmie, a phi ki samla, phi la ju pyrkhat ne em lada jia ïa ka khun ka jong phi kumba jia ïa kane ka longkmie, phin ong kumno? Phin ong kumno la jia ïa ki khun ki jong phi? Haba ngi pyrkhat ïa kine ki riew thrang snam, la kumno kumno la dei ban phasi bad la dei ban pynïap noh. Namar ba ma ki kim don shuh ïa ka mynsiem ïa tip briew tip Blei. Ka la dei ïa kita ba ngin bret noh ha ka dujok. Nga sngew ban ong ba ka jingjia ïa kane ka longkmie ka long kumba ka jia ha ka jingjia hapoh Delhi, ïa kaba kito kiba bat bor, kiba pynïap noh ïa kane ka longkmie. Nga sngew ban ong ba ïa kane ka longkmie kaba shah pynïap ruh ha Riangpoit ka lah ban long kumta hi. Bad nga sngew ban ong ba ka ïing bishar ka dei ban pynshitom bad kan ai beit ïa ka death sentence ïa kum kine bad kum ïa une u briew uba shim ïa kane ka jingim jong kane ka longkmie. Kumba leh hapoh Delhi, la donkam ban leh ruh hangne, khnang ba kum kine ki riewnar kin ym jia shuh ïa kiwei pat ki khun ki kti jong kiba ha ïing jong phi ki jong nga, kan ym jia shuh. Bad nga sngew ban pyrkhat, kaei ka daw kaba jia kumne? Haduh ngi la ju pyrkhat ne em ba ka shu jia man ka por ka jingshah thombor ïa ki longkmie? Kaei ka daw? Nga sngew ban ong ba ïa phi iwei pa iwei, ka daw ka long ba ngi la duna eh ka jinghikai ïa ki khun ki kti ha kaba ïadei bad ki por kiba mynshuwa. Ngi la duna ban hikai ïa ki khun ki kti ïa ka akor, ïa ka burom, bad kumno ban burom ïa ki kynthei. Ngi la duna ïa kata imat ha ka jaitbynriew ka jong ngi. La mih kum kine, la mih kum kine. Nga sngewsih ban ong ïa phi ko ki paidbah jong ka thaiñ Nongstoiñ bad kumjuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kum kine ki por imat ba ki briew ki la sngewstad palat, ki klet noh ïa ka akor ka burom. Ha ka por ba mynshuwa ba ngi dang rit, haba ngi ïaid ha shnong ha thaw, lada ngi dih duma, ki rangbah ki tim, ki khong, lane ki dom ïa ngi. Hynrei mynta pat lada phi leit ïa u khynnah, u ong me wan ai jam ma me. Kine ki dap jong ka jingsniew kaba pynlong ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngin jot. Bad nga sngew ban ong ruh ha kum kane ka por, ïa ki khun samla bad ki rangbah, ki kynthei, ba ngim dei ban pynshlur ïa ka kam sniew. Ngim dei ban pynshlur ïa ka kam sniew. Kane ka jingpynshlur ïa ka kam sniew ka nang kharoi, nang kharoi. Dei na kata ka daw ki ïoh lad. Bad nga sngew ban ong ba ka jingïoh lad ban wan jong ka drug lane ka jingwan jong ka kiad, kata ruh ka dei ka daw kaba pynlong ba pynshim ïa ki jingim jong kiba dui dui. Te ka jingkylli ka long ïa nga ïa phi iwei pa iwei, kaei kaba ngin leh ko ki paidbah? Namar ka sa jia ha ka ïing ka jong phi, ka sa jia ha ka ïing ka jong nga, lada ma nga ma phi ngi kut tang ba shu peit, ngin kut tang ba shu kren, ngin kut tang ba shu thnum ha ïing. Kata ka sa jia ha ka ïing ka jong nga ka jong phi. Te nga sngew ban ong ba ka la dei ka por ba ngin pynshai, ba ngin ïohi shakhmat ban ym ailad ïa kum kine. Nga sngew ban ong ha ka por ba mynshuwa, lada kum ki briew kiba leh ïa kum kine, ka shnong ka thaw ka tet ip, ka pynïap, ka tet ip. Namar balei? Ka biang shuh. Hynrei mynta pat namar ka jingdon jong ka aiñ, teng teng ngim nud shuh ban leh ïa kita bad ngim lah ban shim ïa ka aiñ ha ka kti. Te nga sngew ban ong ïa phi, kane ka la dei ka por ïa nga ïa phi ba ngin pyrkhat. Bad ha kajuh ka por nga sngew ban ai khublei ïa ka shnong ka thaw bad kumjuh ruh ïa ka police department kaba la shim khia ban wad ïa kine ki rynsan stamp. Bad nangta nga sngew ban kyrpad ïa ka aiñ ba ka dei ban ai ka jingpynshitom, ka jingpynbeit kaba jur ïa kine ki riewleh ïa kane ka kam kaba sniew, kaba pynjakhlia ïa ka imlang ka sahlang, kaba pyni ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba kan long ka jaitbynriew kaba sniew. Te nga sngew ban ong sa shisien pat nga kyrpad ïa phi kum ki paidbah,